Hakani ka video ka menta nginya kren chphang ka khubor ka mi na ka Voice of the People Party. Unoilam jangka u adan mila basamoit uang syai kadar syaka sorkar. Lada pimla man penyaj hok ya ka sorkar topin her suki no pat ailat yangi manginle ya ka badon kam. U adan mila basamoit ulong daka bateng syaka sorkar ka balam khmat daka National People's Party. Mat kumjuru syaki party senrop jangka. Uang baka sorkar ke pemerintah kamla penteri kampha handai ke sukmi lenti bakal yang persya kamtam ke VP makin weng ya kacing kiba kasyam ba je kendu ulong ru ada pimla menteri tu ailat yangi man penyaj hok man penyaj bha ya ka sorkar ka VP kalau ong baka sorkar kam simkhia ya la ka kamram handai tang sumi kacing kasukan no bet ya kaliang persya Ibadan ilong baka sorkar kala pelut put ya ka pisapet ba bansiu ya kinong ajingmut ni kil advisor handre pa mi kiching kiwan pan jirap kala ya kaliang persya ban le ulong syai la phimla ban tre hok ya la ka kamram to ai no shangi mangin simkhya no mangi ka sorkar ka juong barabor pakidon kinang ilam kibatebet mat kibadan ka jingla ban le handre la da mi kiching ki haban pan jirap kala nakaliang persya ibadan ilong badai ke kamram jong ka VP manlong ki pa pengor mat pen kedau ya jingle bakla jong ka sorkar mat ru ban pen sngow ya jing jong ki pejba om man penyat ya ka sorkar wala kata kalong ngapas sngow thamula babun ki bana ka sorkar kidang kermen baka VP kan chimkhia habawan ki jing ibadan ilong baka VP ka ju ai shibun ki jingmut ki patay ya ka sorkar Nrai ka sorkar pat kam simla pensengap satya yaki ilong ba ka ilong kamkai bat ithamula haba mentapat makiwan ban jirap kela na ka VP ka sthu ba ka sorkar MVP kamla menteri kam hok yala ka kamram jongka bat bakiwan ban jirap tang hakapor baki sngow baki shem jinge kani ka pen ba ka sorkar haka jinglam jongka NPP kim simla menyelam ya ka sorkar ha karkom kabadai dena ni kadau ba iba aden iong ala pimla ban sensar ne penyaj ya ka sorkar topin herno bat ailat ikiwe bakin simti no kumta kani kadai ka jingkren ka basai jong ka VP syaka sorkar kadawana ka sorkar bakidai balong shisha kita kinoilam ki basimkhia pisau kumno halor kani ka jingong jong ka VP skoba tho haka comment section tunang yai pe chishu ya ki video ki jonga khublai shibun